Para ribe sa sisien nga priang sobhai pi sa kaman ki ban. Habang asdang mentakas ngi, sibun ki jing perkat ki tuaj ya ke jing mut jonga. Kane ke jing ya kren jongi ha kaman ki bat, kalapoi sung mau mer jong kasien bakandai pukandai. Ngi ju as ngau bakasien bakandai pukandai kadai ka ba Haka kriket ya nervous 90s la ken bakadai ka kerdan ka ba bha. Henrei habangi keren sepang kaman ki bat jong ki brio ke India. Ka jingyo mensim kadai ke ka bamla banyen ujor. Ngas ngok men bakadon ke jingsit rahem hapedeng ki brio kari hakabai day bat ke benta ba chispa jong kaman ki bat. Ngalayo sibun ki kubor bat ki phone call. Menta habangi rakhi ya kapor jong ke jingla loj. Ngiya caprang da ki jingkut jingmut batmai. Bat hakani ke benta ngakwa bha ban tip ya ki jing ai jingmut jong pi bat ki jing perkhat jong pi hakabai day bat ke benta ba chispa jong kaman ki bat. Ngadang ab ya ki jing ai jingmut jong pi. Watla nga ab barabor na ka benta jong ki henrei menta ka kinti ka jing ab kalong ka bapin kende bha ya ka minsim. Ki jing ai jingmut jong pi kin pinlong ya ka benta ba chispa jong kaman ki bat haka laipo tarik ubna yayong ka basa kan mau. Para ribe haka man ki bat ni juya kren barabor sepang ki hajar ki breu ki ba IT yala ka jing im na ka benta ban syakri ki wei. Ki don bon ki breu ki ba ailut yala ka baibam temen na ka benta ka puli puti ki kun kentei jong ki. Don ki ba ailut ya ka ka bakila penlang na ka benta ka mariang bat ka jing syakri ki merat. Hakari jongi ya ka jingle bha ya ki wei labu hajrong kenang baki breu kin sngo artatien ban ais ngau bha ya ka bakidon na ka benta ka jingkemen ki wei. Nakata kadaw layatu hangi sepanggi jingja ba aya laki dikot men kum isivi bat dadhi chi nadu bakidang kena. Paralog hakani ka por jong ka medical science ka jing ais ngau bha ya laki dikot men kala kelalong kalat ban ai jing im ya nore ya no. Laong ba haba ubriu ais ngau bha ya laki dikot men onda ulayap kumba pra hadu kendai ngut ki briu ki yo ka jing im batmai. Kalong ka jing ngau hun ba menta ka jing ngau thu chapang ka jing ais ngau bha ki dikot men kalanang kiyo hakari. Haka snem hajar khatlai kiladon kumba duna ya ka san hajar teli ki jing ai ba ais ngau bha ya laki dikot men hakari. Henrei haka snem hajar arpuar kane kalakiyo sapalat khatsan hajar. Ki breu ki bala ais ngo bahai ki dikot met bat ki long yeng jongki ki lale ya kakam ka babha. Paralog la slemba ngalakwa bantip ya kaman ki bat jong ki breu ki bale ki kam babha bat ki baya samlang bat ki parari. Menta hakaman ki bat ka wei ka kun kentei ukpa bat ka kemi jongka kilai don benta bat ngi. Ka kerteng ukpa kadai usukbir sing sandhu bat ka kerteng jong ka kemi kadai ka suprit kor. Bat kani kalong yeng kasa ha amret zar Punjab. Hadien bun ki jing duai kila yo jing kerku da ka kun kentei. La ai kerteng ye ka ababat kor. Ababat kamut jing syakri ye ki wei. Kadon jing ye dei bat ka baweng ya ka jing stom na ki wei. Haba ka ababat kaladon laip kundai singi karta kala klat no. Henrei usukbir sing sandhu bat ka suprit kor kila siem ya karai ka ba ai men siem bha. Karai kalong ban ais ngo bha ye kit khot met ka khun ka badang laip kundai singi karta. Usukbir sing bat ka kurim jong u kila yo ban ye kren bat ngi ling ba ka phone. Ngala ong ha usukbir ba habau perkhat chapang ka man ki bat ba menta ka singi ngas ngau ba ka jingja ba yedei bat ka ababat kalong ka ba aimen siem bha bat ngalakwa ban yo ngau na ki kme ki kpa sepang ka jingkemen ba ki yo habala kaya ka kun kentei. Henrei ngala ongru ba ngam ngau la ban mudur hadu katno ka jingpang men siem haba ka kun kala klat no. Ngalakwa ban tip sepang ka rai ba kila sim hakata kapor. Usukbir ula jubab ba ublei ula ai haki ya ka kun babha kalong ka ba ityang. Henrei habala kaya ka kila yo jingtip baki thiet haka jabing jongka kilang haju namar
ba uklong senam uhe palan. Ulas ngau kendet baningkong ke jingkot jingkia jongka kalong ke babiang bat kalong ke kelung ke baitenan. Henrei kim ngaula ban mudur bakadon yakani ke jing ki arp saus ngi ki baningkong kilalong ki babiang kensan uklong senam jongka ulas sange terikam bat kila yalam yaka so hospital. Hakabaki doktor kila pinki embiang yaka bat kala simpor yaki ban ngautu yakani kablaja haini kelung. Habladon ke jing hau klong senam kila yalam yaka sa PGI Chandigarh ban Pak Sumar. Ini kelung ru ila yakun bha Henrei om sim lala ban Sumar penkoj namar kadangdei karta badanglung pelan. Ki doktor kila persang ban pinim bat kila perkhat ba onda ila dap henreu benai kin puj ye Henrei ublei udon dakiwei ki jing temu. Haba idang don tang lai pukendai sengi karta ki doktor kila yatu bala shitom biang uklong senam bat om dadon jing kermen tanshu. Daki umat hakikmat jongki ki kime ki kpa kila rai ba kila yoi ba ila yakun ting bat kumta kila ngautu ba ila wan sakapertei ringkat bat ke jing temu. Kumta kila rai ban ais ngau bahano yikit kontmet jong le se kani kan long ke jing shai ke jing im jong nu re jong nu. Kile kren bat ka administrative block jong ka PGI bat kila rai ban ais ngau bah yau khlai namar dangla ban sim tang ye khlai na Ublei ula ai jing slur haki bat naka jing hikai uguru nanak sahab bakila la ban sim yakani karai. Ngala yo ban yakren bat ka suprit bat ngala ong yaka bakala le yaka kam bakrau bat ngala ong bangangej ba anda kari kan yo sngo yakani bun ki brio kin wan sakaman ban pelaj im yaka jing im jong nu re jong nu. Ngala ong baka jing no senyang ababat kalong ke bakrau. Ka suprit kalaong bakalalong ke jingkerku na guru nanak batsa balala bandon ya ke jingslur ban sim kat kani karai. Ngalaong bakan omdon ke ke beja klem ki jingkerku ki guru. Ngalaong bahaka por bekidon ha hospital habaki doktor kila aya ke kubor bas ngau kendet. Kumno usukbir bat ke kurim kila la ban sim kat kani karai bahe da ke jinglong jai. Ngalaong susu bakadai ke jing hikai ki guru bakat kani ke jing perkhat bakluj mesim kalawan haki bat ke jingmut jongka kentien ababat kamut ban long ki bayarab ekiwei. Usuk bir ulayatu baka pria kabadai ke paralok jongka yeng kesem jongki kala ais ngobha yiki dikot met bat kila yo mensim naka bat hakata kapor kila sngau baka met kan yaso bat kisantli ki habadon baklat ya kamet latang netem. Henrei la da ki dikot met la aino yanu ka kelalong ka kamba bha. Bat kini kelas ngau sarong habaki doktor kila ong yaki ba ka kun jongki kelalong ka nong ais ngau bha yaki dikot met ka bakena tam ha India. Bat yaki dikot met jongka la IT hakiwei da ka jingjob. Kila ong ba kim sim lala ban le hadu kani karta pon wan ra nam yala kikme kikpa. Henrei ini ikilung ila wan bat ila kentiu ya ka kerteng jongki tang hapo kendiat sengi bat kababhatam kalong bamenta ki yo kren bat nga halor kani kidas ngau sarong sisa ngalaong bamenta om batang ki dikot met jong ka khun jongki ki im Henrei ka khun jongki kalayo ban lek keleng hapadeng ki benrio kadon menta bat ka im lengba ki dikot met ngala ai ka jingyero yu sukbir bat ka kurim jong bat ka longyeng longsem jongki na ka benta kani ka jingle bha paralok ka jing sngo bas ngo tenatam hakabai dei bat ka jing ais ngo bha yik khotmet kalong ba ka jing im jong nu kala laj im hakapor ba ita iba ais ngo bha ila leknyo na kani ka perthei ki breu ki ba ap ban yo yik khotmet na ki weipat ki tip hadu katno kalong ka ba man la ka klip mat baki am hakum kani ke jinglong jingban habalalap ye ba ais ngo bhai git khotmet ita iba ai ilong ibala pha de ublei isnela ta chaudhry na Jharkhand ilalong ita ibala pha de ublei ibala ai jing em ki weipan kasnela ta chaudhry henriu pulai snem karta kala ais ngo bhai la uklong snam
kelai bat donut. Minta hakaman kibat ukun jongka u Abhijit Chaudhry ulayo ban yakren bat ngi. Ngala ong yu Abhijit pa udai ukun jongka brio ke ba omtang bakala kaya u henrei wat hadien ke jingyap jongka kala ai jing im ki weipat ki brio. Ngala ong yu Abhijit ba un ngau sorong kum ukun. Ngala ong yu ba un yatu kendiat chapang ka kemi jong u bat hakinu ki jingya kendu bala shim ya karai ban ai ngau bhai git khatmen. U Abhijit ulayatu baki kemi ki kpa jong u kila sa hakashinong sarai kila hacharkan. Ki julet yat kai step haki arpsan sinem balalek bat kumba julet ka kemi kalami ban lek yat kai step hakapor sau bajim step. Hakata kapor wei ubosong hakatuk-tuk ulayo lembub yakana dien bat kalakelon bat mensau jur nakakli. Mardor kila pinkit yaka sa sadar hospital sarai kila habaki doktor kila sop yaka henrei kala mi snam jurbha bat kamsim latip brio. Kila kitno yaka sa Tata Main Hospital hakabagala put yaka bat hadien saupu prakenta jong jingkmi ibnya ki doktor kila itu ba omdadon jing kermen tansu bakan koin. Kumta la pinkit no dakaling sun cha Ames Delhi la sumar yaka hangta kumba nyau hadu prasengi. Hadien baka blood pressure kalahiar la pintip baka jabing jongka kamsim la terei kamsu. Kumtahi ki doktor kila yatu sapang ki kendon beidei perka jing as ngau bhai git khatmen. Kim sim lala ban yatu hakpa AA sapang jing as ngau bhai git khatmen namar ula ban omla pediang bat kumta kim sim lakwa ban pintip yu. Henrei andau la tip sapang kata ula ong baki hap ban ya chaprang namar baka kemi kala jukwa ban le ya kata. Kila ngau du jing kermen namar baki latip baka kemi kan omla ban im. Henrei andala sedang ke jing yakren sapang jing as ngau bhai git khatmen ka jing ngosi kala kala long cha ke jing ai jing kermen. Kila yakren sapang kata hadu kapor prabaji demien. Hakasngi ke baar kila le ya ke jing as ngau bhai git khatmen. Ka kemi kala don ya ke binta bakrao hakani namar kala ju IT ya kapor haki ka as ngau bhai ki kmat bat kala ju hidrem bha haki kam imlang salang. Le sik la la ban le yakani ka kam ka bakrao namar karai jong kupa. Ngalakeli hatu kat nungut ki briu ki balayo jing mentoi na ka jing as ngau bha ki khatmen. U Abhijit ula jubab bahabala aya uklong snam ki kelai u donut bat baro artli ki khamat jong ka kemi. Saungut ki briu ki layo e ki jing im bat arngut ki briu ki layo biang e ka bor ban yo i. Ngala ong hau Abhijit ba baro arngut ki kemi ki kpa jong u ki dei ban yo e ka burom bakrao. Ngala ai kublei yu kpa jong u belayalami ki khot ka yeng ban shimi ka ni ka rai bakrao. Kala long shisha ka ka ba ai men siam bat ngangej ba kata ka kemi kala long ka briu ko ba ai men siam. Kini ki rukom ba ka kemi kala e shadien ki long ka bor bakrao na ka benta ki pateng banwan. Ngala ong ba ka jing ai men siam ka kemi ya ka jing ai ngau bhai ki khot met kala poi sakari baro ka wei menta. Ngala ai kublei ka long yeng baro ka wei na ka benta ka ni ka kam bakhuj. Paralok la kalong i ababat kor balai pkundai sngi karta nes Nelata Chaudhry ba henriu pulai snem karta ki ba ais ngau bha kummaki yela ki khotmet ki pinsngau thu hangi sapang ka jingkong san ka jing im. Hakari jongi menta ki don bun ki briu ba am ban don ba ais ngau bha ki khotmet haka jingkermen ban yo ya ka jing im ba koj bakhya. Ngas ngau hun ba khnang ban ai men siem bat ban pinlong ya ka jing ais ngau bha ki khotmet ka kam ka basuk labu ya ka mat trei kam ha baro ka wei kari. Hakani ka binta la rai ru ban weng ya ka kendon ba khmi shwa ya ka jinglong nongsong sunong hakanu kanu ka jilla. Menta ki briu ki la ban lech kanu kanu ka jilla jong kari ban yo ban shemi ki khotmet. Ka sorkar kala rai ban pendu no ya ka jingbu put ya karta bahapo an riu pusan snem ban ais ngau bhai ki khotmet. Hapadeng kini ki jing persang nga kentui ki parari baki ba ais ngau bhai ki khotmet ki dei ban mi sakmat bun ngut. Ka wei ka rai jong pi kala ban pelat ya ki babun ki jing im. Parari ba e kani ka dei ka por jong ka navratri ka por ban mani ya ka shakti. Minta da ka bor jong ka India ka blami da ka jingklan bathamai
kabor ki kenthei kadon ya kabenta bokongsan dang shen kum kini ki nuksa kila pau le se pila yo i ya kanong nya rel kenthei ka beningkong ha ka dauba Asia ka Surekha Yadav ha ka social media ka Surekha kala thaus ka wei ka nam da ka balong ka nong nya rel kenthei ka beningkong jong ka rel Vande Bharat Express minta ubnai ka producer ka Gunit Monga bat ka director ka Kartiki Gonzalez jong ka Elephant Whisperers kila wanra nam ya kari da ka bajob ya ka khusnam Oscar na ka benta ka documentary jong ki ka Jyotirmoyi Mohanty ka scientist jong ka Babha Atomic Research Center kalayo jing job na ka benta kari ka Jyotirmoyi kalayo ya ka khusnam bekerpang na ka IUPAC hakaliang ka chemistry bat ka chemical engineering haka benta bas dang jo kani ka snem ka kenhu ni le kai cricket jo ki kenthei bahapo khat khandai snem karta kila thau history ta ka job ya ka T20 World Cup lada pikmi ya ka kam san perthei ka jingsdang bathmai kala ja Nagaland haka jilla Nagaland haka sen baningkong haki nyop san snem arngut ki kenthei kila job ya ka election bat long kinong mi khmat sa ka yeng dorbar thau an ka jilla ya ka wei naki la pensmai kum ka menteri haka sarkar Nagaland haka sen baningkong ki breu kani ka jilla kila yo ya ka menteri kenthei paralok katukan ni sengi mentang la yo ekalat bani kendu iki khun kenthei baslur ki bralej a jingirap iki breu ka Turki hadin belaki ujumai baro naki ki dei ka khot ka kenhun NDRF ya ka jingslur jongki par ka jingtibet jongki la yaro hakeleng ka perthei ka India kala pharu ya ka kenhun tang jongki kenthei ka Shanti Sena hapo ka UN mission minta ki khun kenthei kari kira ya kalama jong ka jingslur habaro likely kitnat chipai ka group captain Shalija Dhami klalong ka kenthei baningkong kabadai ka Air Force officer banyo ya ka command appointment haka combat unit kalanya aling sun kumbalai hajar kenta ka Captain Shiva Chauhan jong ka Indian Army klalong ka officer kenthei ka baningkong banyo lectrei sha Siachen ka Shiva ka don lai banai ha Siachen haka ba ka jingkriat ka hiar hadu minus 100 degree paralok kidang bun ki banyathu bat kalong ka ba banyakren lut hangni kum kini ki khon kenthei ki aibor ka India bat ki jing angnut ka India menta kani ka bor jong ki kenthei kadai ka jingring penhiar mensiam ba jing im ya ka India baya chaprang parari ba hakini kisngi ka bor ka bakhoj ka bala ban penthamai kadai ka mat baya kren bha hakaleng ka perthei habanga ye kendu ikibriu na kaleng ka perthei ki kren chapang ka jingjob ka India hakani ka benta katno tam baka jingstart baka India ka ya chaprang hakaliang ka bor bayo na kasngi ka dei ka jingjob bakraw ki breu ka India ki don ya ka jingye dei ka bakerpang bat kasngi de ki spasnem ka jingsngo thu ya ka science chapang ka bor na kasngi bat ki rukom ba mani ya kani kasngi ki dei ki bangim ju kham yo hakiwei pat ki jaka ngas ngokmen bamenta baro ki parari ki sngouthu ya ka jingkong san ka bor bayo na kasngi bat ki kwa ban no senyang sa ka bor ka bakhoj ka mensim jong ka sabka prayas ka kentiu ya ka solar mission ka India hapune Maharashtra ka wei ka jing persang ka bakraw kala kring yanga hangni ki breu ka MSR Olive Housing Society kila rai ban penya ya ka kamba man kasngi kum ka umdi ki lift bat ki jing penchai tang da ka bor bayo na kasngi baro naki kila bu ya ka solar panel hakani ka society minta ya kumba khandai pho 1000 kilowatt hour ka boarding la penmi na kini ki solar panel man ka snem bar kani kla yarap ban tingkai sau pho 1000 tingka man la ubnai baro ki breu jong ka society ki yo jing mentoi na kani ka jing tingka ya ka pisa paralok kum hapune ki breu hadiu jong ka daman diu ka badai la ka jong ka district kilale ya ka kamba pela baro pitip baka diu kadon hajan Somnath ka diu kalalong ka district baningkong ha India
kaba pendon kam sispa nak sispa kabor kaba kuat nak benta barok ki jingdon kam ba min singi. Kadau jong kani ke jing job kadiu kadai ke jing terilang. Min chua kala judon ke jing jong ki jingdon ban pinmi ka boarding. Ki brio kila jet ka bor bayo nak singi ban wengi kini ki jing Labu ki solar panel haki jaka ba shra bat haki jing tei. Nakini ki panel la pinmi bon ke boarding hadiu ban ka ke badon kam haka por min singi. Nakani ke project kumbasan pu klur tingka baju penlut haka jing tiet boarding electric la tingkai. Kani kelayarap ban penne kemariang. Paralog kum kini ki jing persang belale hapune bat diu. Lale haki babon ki jaka hakeleng kari. Kani kepitni ba mangi kinong India ngi ngotho ke jing koridor kemariang bat ngi perkat ki pateng babut hadien. Ngayero kini ki jing persang. Parari be bon ki rukom kimi hakari katkum ke jinglong jingman kat nang yat kapor. Kini ki rukom ki pen kraw ka bor jong kalariti jongi bat ki ajing im thamai man kasngi. Katu kat ni benai menta kawei ki rukom kelas dang hakashi. Hakapor jong Kashi Tamil Sangamam ki jingyadei badaki spasnem hakaliang ka history bar kalariti hapreng ka Kashi bar kathan Tamil la rakhi. Ka mensim jong ka ek Bharat Shrestha Bharat ka aibor kari jongi. Habang itip bat yo jinghikai iwei ni iwei ka jingyalong kawei kanang klan. Da ka mensim ka jingya teli ka Saurashtra Tamil Sangamam an rakhi hau benai banwan haki benta baper ke Gujarat. Ka Saurashtra Tamil Sangamam kan long nadu ka khatnyau terik hadu ka laipau terik ubnai yayong. Katu kat ni na kinong sengap ka man ki bat kila ban sengau pela. Hakanu korkom baka Saurashtra jong ka Gujarat kadon jing edei bat ka Tamil Nadu. Haka jing shisha daki spas na mensua bon ki breu na Saurashtra kila letsa haki benta baper ka Tamil Nadu. Kini ki breu la tip kum ki Saurashtri Tamil. Wat menta katu kat ni ki benta ka Saurashtra laban siya ka rukom bam jongki ka rukom im bat ki rukom im lang salang. Bon ki breu na Tamil Nadu kila pa ki siti yaro sanga halor kani. Ujaya Chandran ubasa Madurai ula tho ka bapenki ki jing sngau. Ula ong bahadu si hajar senem haka sien banding don bala perkat bat keli sepang ki breu basa Tamil Nadu ki bana Saurashtra basapang ka jingyadei ka Saurashtra bat kathan Tamil. Ki kentien Ujaya Chandran kilong ka sur jong ki hajar ngut ki hinmen ki para Tamil ki bakum mau. Paralok ngakwa ban pentip kinong sengap ka man ki bat sepang ka kubor bayedei ber ka Assam ka bala penklanya ka mensim jong ka ek Bharat Shrestha Bharat. Baro pitip bangi rakhi ka lingkho sngi kha pasaus pa jong uvir lachet borpukan. Ulachet borpukan baslur ula pelalyo ka gohati nakakti unong sencar donbor ka Mughal Sultanate. Menta kari ka yo jingtip sepang ka mensim baslur jong uni uriu yale. La kato ka ni singi menta la sedang ka jingye kop tho ese halor ka jingim ulachet borpukan. Pin sengau kendet bantip bakumba saupusan lak ngut ki breu kila pa ki ese na ka benta kani. Pin sengau men bantip bakani kalong ka jingthau record haka Guinness record. Sakaway ka ba ai jingmen kadai ba yakini ki ese balatho halor uvir lachet borpukan la pa de ki breu hakumba arpulaitli ki jat kitien baper. Nalor ka kitien Assamese la thoru haka kitien Hindi, English, Bangla, Bodo, Nepali, Sanskrit, Santali. Ngapin pau ka jingyaro baro ki beidon benta hakane. Parari habay kren sepang ka Kashmir ne Srinagar ka dur baningkong ka bawan ki jingmut jongi kadai ki Jakathem bat ka Dal Lake. Baro nangi kwa ban yoi ka jing internet ka Dal Lake. Henry ka Dal Lake kadon sakaway ka ka bakerpang sepang jongka. La tip ka naka benta ki met Lotus. La tip ki daki kerteng baper haki jaka baper hakeleng kari. Ha Kashmir la tip ki kum ki Nadru. Ka jing dawa ki Nadru
na Kashmir kalanang kiyo. Halor kani ke jing dawa ki nongrep ki barep yu nadru hadal lek kila tau ya ka FPO. Kumba arspa san pongut ki nongrep kila isnok ti hakane ke FPO. Menta kini ki nongrep kila sedang ban pa ya ki nadru sabariru. La kato kat ni por menta kini ki nongrep kila pa arsong bahe ya kini ki nadru sa UAE. Kani ke jing job om tang bakwan ranam ya ka Kashmir henrei ka kentiuru ya ka jingyo kamai ki spangut ki nongrep. Paralok ka wei ke jing persang ki breu ka Kashmir ka baidei bat karep karyang ka pensa priang ya ke jing iubi jong ke jing job hakini ki sngi. Pila ban sengau pela balai bangakot ka jing iubi jong ke jing job. Ka dei namar baka dei hi ka jing iubi. Ha ka jing shisha ka don ka nongret Badarwa haka district Doda hajamu bat Kashmir. Ki nongrep hangne ki jurep yu reu hadam de ki posnem. Henrei kato ka ningut ki nongrep kila perkat ban persang da ka ei ka paper. Kila pai sa ka kamrep sentio. Minta kumba arhajar sans pangut ki nongrep kirep ya lavender hangne. Kila yo jing yarap ru na ka aroma mission jong ka sorkar pedeng. Kani ka rukom rep batmai kala kentiu sikat dai ya ka kamai ki nongrep bat minta ringkat bat lavender ka jing iubi jong ka jing job jongki ka sapriang keleng. Paralok habakren sepang ka Kashmir bat ki sentiu lotus bat ki jing iubi ki sentiu ngi kenmau ya ka ma sharda ka basong halor usentiu lotus. Kato kat nis ngi minta ya ka temple jong ka ma sharda la ple ha kup wara. Ya ka ni ka temple la tei ha ka ju ka linti bangi julej sa sharda pit. Ki breu ka ni ka than kila yarap sibun ban chana ya ka ni ka temple. Nga ai kublei ki breu ka jamu bat Kashmir na ka benta ka ni ka kam. Para riba iet ngan pinkut no ya ka man ki bat menta. Ngan saya kendu biang andang ya kren ha ka benta ba sispa jong ka man ki bat. Sa pa ya ki jing ai jing mut jong pi. Ha uni ubnai leber ngi bon kam ha ki babon ki jing le kemen bat ki jing rakhe nado ka holi hado ka navratri. Ubnai bako jong ka Ramadan ru ulas dang. Ka jing le kemen Sri Ram Navami kan sapoi haki kendiat sengi banwan. Hadien kani kan sapoi saka Mahavir Jayanti ka Good Friday bat ka Easter. Ngin rakhiru yaki lingko sengi ka ki arngut kiriu krau ke India hau bena yayong. Kini ki arngut kidei Mahatma Jyotiba Phule bat Baba Saheb Ambedkar. Kini arngut kila no senyang ban weng ya ke jingya per ke bajudon haka imlang salang. Minta hakani ke por jong ke jinglat luj ngi don kam ban yo jing hikai nakini ki riu krau bat ngi dei ban yo mensiem naki. Ngi hap ban bu Ahmad yala ki kamram bangi dei ban pendem. Paralok ka jingpang corona kalakiu hakikatu kani ki jaka hakini ki sngi. Nakata kadau pidei ban sim yikilat jingeda bat lek huj. Hau benai ban wan haka benta basispa jong ka man ki bat ngin sai kendu biang. Kublai Shibun.